Leaders of the Voice of the People's Party (VPP), led by MLA Bright Starwell Marbanyang, met with the Commissioner and Secretary of the Education Department, Government of Meghalaya Vijay Kumar Mantri, to present a list of demands aimed at improving the welfare of teachers in the state. Their demands include the provision of death and retirement gratuity for teachers, a PhD increment for current teachers pursuing doctoral studies, the removal of age limit for qualified teachers entering into the profession, equal pay scales in line with UGC regulations for teachers, and job confirmation of those who have served for over 3 years. Nakaliang juga party, manakaliang juga rukum MLA juga Voice of the People Party. Kita cibun ki jingpet so nakaliang juga kinong kai kamtam ki aided institutions. Kajingi kabaki ki kendu nakawai ke pos ko ipat mentala katukun isnan dogi kajingi. Barkadai kata kabangiwan ban pensko hau Commissioner and Secretary juga Education Department. Kumbansu highlight ani report lontak ai kabangira menjagran batu Commissioner and Secretary juga Education Department kamat kapaningkong kolong kabidi bakadi ka disbursement of debt cum retirement gratuity. Agabaki nong ikai haki aided institutions la kalong marsin song thai ani don na penjuki ki ba khatno tengpor iyo ya kanika song pisa kira ba shpolang te ne ka papeling mo i kalong ba shibo na kinong kai kisuni don kumba ki la song thai de ki sao sansnen le hadu unta kempat yo ya kanika DCRG de kata kadi bangi wanra namar katkum ka jiyo jitip ka jongi pan ka baso lingo kalong ba don katu kani ngutpat kinong ikai ki ba marsin song thai pan kila yo te beli ban yo silak khamat ya ki ba phimon pi ya ki ba phimon phimai te kadi kata ka bangi kwa ban kren makani kadi kamat bu ka bana kalian ka jonga kumbu emeli lade panra e kani ru apo ka yang dorbar bat na kalian jong chief minister nadu to por nadu bichik sem long ba un sim khiai kani rei hadu mata kani kadang sa kadang long kumju hi rei ki ka bangi su ka long ba kadang ka jingyo silak khamat bangi kren baru commissioner secretary bu dewan bat penbek mardor habai debat kani te ka ba arpat kadi ka ba habai debat ka ni ka disparity habai debat ka pay skill kidon ki nong ikai habaki joint service la advertise ki as for UGC pay skill mo kadi ka UGC sanction post ne ka basuli ko long ba mo baro si kata habangi joint service bagi Dr. Baskam Choi kai college mangar kunjul na tayo Dr. Kara bat ki wei patru habangi joint UGC pay skill martian kamut the moment you join kamut iyo ada tu kan pay skill hi UGC pay skill nrei menta kai ka bangi lap ni so bagi orang kai ki tu ba ki join UGC pay skill nrei kat ba hadu menta pat kemio UGC pay skill ni ada state pay skill dia kata kadai ka ba nilara ban hakmat jogu commissioner and secretary nangta ki dondu ka kamat ka balai ka pangira abi bagi ki PhD advanced increment mo kinong ikai lakmi nanti ki ba can take up research mo nang ba kila ban contribute abi de ban kapuli kamuti ban kutu ba emlang kasalang te bun kinong ikai wat apreng jong ka ikai ki hendrei itrei sistem pendat ya ka PhD bakat kum ka UGC regulation ka batai ba macam mana ka PhD ki don kita ki don ka jing yo no ya ka itrei sistem ki nak video etaka increment mo nrei ka ba agini si ba mata ka kum taru kam dan shu te den maktarang iwan wanra ya kata bat ka wei pat ka bakta ba kani ya la bun snem kata kani habini bagi kwa ban wanra ya kani ka age restriction mo ban bu ya ka age ba habini bat ka kam nong ikai nai nga shwa bat pengemau nomor ba ka UGC regulation that if you go through UGC regulation kam dan age ba undan ka age limit anyone can enter provided mau dibabiak kada ka government lu ko ang laripik ka government ka jongi ka kren na ko post ko improve your education ki kren na ka post ko por pan rei ka ikijingli ka jongi kalau na kompong ki restrict yaki no hikai habang ikran ya kam no hikai kam tam hapo ka college level kan sibun ki qualification ipek ki no hikai le asi ki hikai ha ka ki school level ki nang ta hapo ka high secondary terter nai ki don la ka jong ka qualification nrei ban no hikai don sibun ki qualification ban pendem tidak ada pipet pan ka age limit ki ko ban klop lang ban wara lang kaju 37 years
which is highly unjustified kabam nga ban padiam mo tingna kanya kajuni ong kum bakalong kay UGC regulation ko ba dan each bar bar hagaju oporu kadon kata kabali ka Assam edit rule kabangi pentre kam hapo ka jala kajuni hadu menta mine abidi baki edit college hapo ka jala kajuni taru kam kran age angka age de kajing wan kajuni ne opor kabam ta kalong banung hangla mo ya ki khun sama kajuni ki bla pendep ki jung puli ki bla pinshitom on de la poi pat kata karta bagi dei mo bila thap kam na koi post ke pat rei kane ka rule ka bagi ora ka age restriction pat ka khangla mo ya ki te kata ka di ka bangem kwa bat ngilai kran berhak cu poru kini ka confirmation of service mo habangi join pa ka probationary period ni sutu Henry kawa sopla kalau kini si bamta ki perlu ki jonga ki bala jan license la join for service pada do license ru kim pat yo yaka confirmation